Saphriang stet kane kawei ka video ha ki social media bapher bapher bad khamtam ha ki WhatsApp, ha kaba une uwei u dkhar u la ring video ïa utei u sohmynken jhur. Une u dkhar u la sakhi ïa utei u kynja khñiang, u kynja bseiñ uba jrong bha uba rai khop. Napoh utei u jhur, une u dkhar u la ong ba peit haduh katne ka jingnud ki briew kiba shalan ïa kine ki jhur, ki briew kiba die kine ki jhur, namar ba ki dei ki jhur kiba la duh, kiba la pyut, hynrei namar ba ki shah ai dawai, kitei ki jhur la shu pynim jubor lane la shu pynlong jubor ban die ha ki ïew ki hat. Bad kumta une u dkhar mynta u la ong ba hapoh ka ri India jong ngi ym shngaiñ shuh ha kaba ïadei bad ki bam, la ha ki doh lane la ha ki jhur, ki company, ki briew kiba shalan ki shu kwah beit tang ïa ka pisa bad kim pyrkhat shuh ïa ka ïap ka im jong ki riew paidbah. Bad une u sohmynken jhur ruh u dei uba la pyut, uba la neh da ki bnai, hynrei la shu pynim jubor da kaba shu inject da ki dawai, namar ba phi lah ban sakhi thik thik ba wat u bseiñ u la shong ïing hapoh jong utei u sohmynken jhur, namar ba u dei uba la pyut. Hynrei lyngba ki dawai pat utei u sohmynken jhur u long jyrngam beit, u long fresh beit, i kumba u dang shu thymmai lane u dang shu dep kheit. Bad ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ha kaba la ïoh ring ïa kane ka video, ym shym la tip ba na kano ka jylla kane ka video ka la mih. Hynrei la suba ba kane ka jingjia ka lah ban jia hangne hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi. मेरे भी इधर शिमला खान दे थे, अंडा खान। ਸਹੀ ਗੱਲ ਆ, ਦੇਖੋ ਕੀ ਨਿਕਲਿਆ ਵਿੱਚੋਂ। ਕੀੜਾ।